khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka music video kaba ai kyrteng Ba Ïeit Jong Nga yn sa pyllait paidbah noh ha ka 6 tarik u Naitung 2022, ha ka por 6 baje janmiet ha Eric Tonswer YouTube channel. Ïa kane ka music video la pynmih da u Bah Eric Tonswer, uba la shim ruh kum u Tyngshong, bad ka kyntiew Riti Mawlong kum ka Puran, ba la ringdur da u Bah Kiki Garrett, bad ba la rwai da u Bah Banshai Khongti. To pynithuh mynta ïa ka kyrteng ka jong phi. Kyrteng jong nga dei Eric Ton Donbok Swer, te ba ïa hi shu khapsil Eric. Phi ini ïa Puran jong ngi pat ïathuh lem kyrteng jong phi. Ka kyrteng jong nga ka dei Kyntiew Riti Mawlong. Phi sah ha Shillong hi baroh ngut. Hooid. Ïa sah ha Shnong ha Umpling. Te Bah Eric, to ïathuh ïa ngi kaei ka jingmut jong ngi, jong phi ba phin wan ban ïakynduh bad ngi. Ka jingmut ka long ba ngi kwah ban, namar ngi la sdang mo, te ngi kwah ban promote ïa kane ka music video jong ngi, kaba dei jong ka music video jong ka film. Tang kata ïa ka jingmut jong ngi. Ïathuh ïa ngi kaei kata music video, ba lano phi pyllait ïa ka music video. Ka kyrteng jong ka music video ka dei Ba Ïeit Jong Nga, bad ngin pyllait ha ka 6 tarik July, ha ka por 6 baje, ha channel Eric Tonswer. To, te ngin phai mynta hi Puran, te ïathuh lem ïa ngi kane ka, kumno phi poi ban act kane music video bad Bah Eric. Te i shu wan khot na ïing mo, nga ruh ngam bna re. Kumne nga shu ïoh act video. Tang kata. Phi la ïohi namar i Bah Eric i ong ba dei para shnong, phi la ithuh naduh ba dang rit ne phi dang ithuh? Em, em, ngam ithuh re i, te nga dang shu ithuh mynne hi ba ngi ïa kynduh por ba act music mo. Te Bah Eric, phi batai khyndiat kumno phi ithuh i Puran jong phi, ha rukom. Hi shisha nga ithuh la slem, i dang khynnah rit. Dang khynnah. Ithuh, oh, ngi la ithuh tang ban ju kren. Tangba hai mama jong ngi, ïa, i ba dei ba kit kam sing bhalang, shi trei lang, te la ithuh la ri paralok hai. Tangba ine dang ngi la shu kren, jingithuh dur te la ithuh la slem, tangba ngi dang shu kren. Mynta dang shu kren mynta ba sngewduk ne music video ne? Hooid, mynta ba music video ngi dang shu kren pat. Ka jingithuh dur khmat te la ithuh la slem hai. Te balei phim kren da khynnah rit? Ka jingshim jong nga i te nga i ba i don sap mo i shi leh te ki video TikTok em to te ka don ka shipor la viral te nga i na kata ka nga sngewkhot khnang i na ïing. Tangba oh, i pan, i pan na ïing kan? Oh, i shim ka leh khot na ïing kan. Te phi pat de phi ong ba leh pan na ïing, ïa ong kumno i mei pa? Mei pa, i mei ong eh re shu ong, da phi kwah te khie leit namar ba kin support beit mo ïa nga kat kaba nga leh tang ba ïaid ka lynti kaba bha ki shong ta. Oh, ta. Ha. Te Bah Eric, phi ïathuh ïa ngi kane ka jingrwai, la katno bnai, la katno sngi phi shoot ïa ka jingrwai? Ka jingshoot tang lai sngi. Bad ngi shoot tang ha por slap. Ngi shoot, mar shu dep shoot, slap la hap. Te ngi mut ka long ka jingjia ka, te ba la lap ka dep tang lai sngi. Mano ba shoot ïa ka jingrwai jong phi? Shoot da i Kiki Garot. Te phi ong kyrteng kumno ïa ka jingrwai? Kyrteng Ba Ïeit Jong Nga. Ba Ïeit Jong Nga. Sngewbha na kyrteng jong Ba Ïeit Jong Nga. Phi shong tang to mei kham phuh bha na. Te batai khyndiat kaei ka jingmut balei phi kyrteng Ba Ïeit Jong Nga? Kane, ïa kane ka base hapoh ka story film namar ba ka don kata ka jingïeit hapoh ka story. Kaba long emotional ba, te daw ngi ïa shu da kano kane ka jingrwai kan sdang shu na ba start jong ka film na, Ba Ïeit Jong Nga. Te kata ïa start jong ka film music video te daw ngi ïa Ba Ïeit Jong Nga. Kaei ka jingmut Ba Ïeit Jong Nga? Ka kum ki sngewthuh jong phi Ba Ïeit Jong Nga, dei Ba Ïeit jong no, ïa no phi ïeit? Ka base beit hapoh u Tyngshop bad ka Puran kan. Namar, kumne ha ka story jong ka film, kine sia ki ïeit bha, mut ma, ki ïeit bha ruh kata. Long shynrang kmen kan ba kynduh ïa kine ki kynthei kan. To, phai sha Puran mynta, namar Ba Ïeit Jong Nga, phi pat phi sngewthuh kumno? Ba Ïeit Jong Nga. Ha ka liang nga te tang ka film hi, ba ong ïa kata te. Tang ngam tip kan sa long kumno ka film tang ba nga kyrmen ba kan Kan biang ma. Em, nga kwah ban kylli kaei ka jingmut ba ïeit jong nga. Ba ïeit, ïeit ïano bad mano ba ïeit ïa phi? Te ngam lah batai. Ngam batai mo. Phi ong kane ka jingrwai phi ong tu long ha film. Hooid. Ta ka film kan kyrteng kumno phi ong? Kyrteng Pyrkhat Ai Bei. Jingshisha kane ka film dei kan bteng na ka short film kaba nga la shna ha u 2009. Te ka dei kata hi ba ngin bteng na ka khana ba sa teng. Kane music video, phai ni puron jong ngi phi. Ka dei sa music video ba nyngkong ne kumno? Hooid, ka dei music video ba nyngkong. Phi shait act ne drama ne shuwa ban poi ne kumno? Drama hooid, Shnong Ipa tang shi act. To. Dei ban ong ban music video eh tang ba ju act ra, ban ong kumne ban act ta. Rukom ta mo. Te ka long kumno pat da ba phi act music video, ka suk ne ka em? Ka jynjar hi ban ong te, hooid. Kum kiei te ki jynjar shu ïathuh lem. Khamtam ki expression mo. Te ha nga te kham jynjar ha ban ïajan mo namar ba ta hi. Kum kiei te ji ban ïajan? Kum kito kin ba ïa bat kti wei kdew ei ma long ka dang dei first time ma nga music video tang nga hap bat ngam da long comfortable than de tang ba nga hap pyrshang hi ban kan itynnad ka video da. Oh, long ba phim ju blen ban bat kti kan ïa u shynrang. Em, te kata long ba dei pynngap ithuh da ma long ta em ba dang. Ka dei. Mar ka khamtam lei ba Eric phim ju ïakren mynshuwa mo. Phim ju bat kti ka san ka san ruh rong music ruh. Ka ei, ka dei to. Ba Eric pat pisa kumno ba ïa ang ba dei actress ki ong ba. Namar ba tang ba kti ruh ba kap sha jynjar. Kata ruh nga ruh ba long nervous ma. Kata kawei ka music video kaba la khot na shuwa. Te dei tang na kaba ngam, nga bat kti actress nga khynñiuh kti. Te dei ngam trei shuh. Nga nang tu kham trei shuh ban music video ne. Kino kino ki film kiba ki khot, offer nga ban. Te ka dei tang kane kaba ka dei ka film ba nga produce ba nga direct hi te man si ba nga hap ngan. Nga ruh ka don kata ka nervous ba ngan kta hi nga nang khynñiuh nga ruh. Ba ban si pat ban pyntnat pat ïa hap ïa kdup ïa bat kti la ban si. Oh, mo phi ïa kdup mo hangne. Oh, don ka jingkdup hangne. To, sngewtynnat. To, ngi sa peit hun da la. Platform. Peit bha da la platform music video. Te kane ka jingrwai mano ba rwai, mano ba shna? La rwai da i, la ïa ka lyrics, compose, thoh ïa Banshai Kongti, kumjuh la rwai ma i ïa ka sur shnong. Te ka part jong ka thei bad ka sur i la rwai i Arlene Rungnong ma. Kine baroh ngut kiba sah hapoh Shiam. Te ki jaka haei haei shu ïathuh lem. To, ka dei te ka dei tang hajan re, ngi shoot na por slap ngi shoot tang hapoh Umpling. Umpling, Wondermere, ïa Cathedral, ïa Meli Catholic hapoh Laitumkhrah, bad hapoh, ha Laismit, ha khmat surok ngi shoot, ïoh jaka shoot. Ngi peit ba slap la ayu te ngi shoot na u khmat surok. Ngi phi phong sa pili ba da por. Ïa ki jingmut phi phong sa pili. Em, kato ka dei idea jong Bah Kiki ma, ïa ong na ba i bud ba ngi mut shoot nyngkong sha Nongkrem. Ki don kita ki syntiew ma. Tang ba hapoh ba ngi leit pynleit tu sien pat sha Nongkrem, kita ki syntiew kim don shuh kan. Ngi hap ban sien ban shoot noh. Ba ngi leit jngai te ngi hap shoot noh khmat Laismit, khmat surok kan. Te mynta ngin pynkut noh ïa kane ka jingkren ka jong nga bad phi. Ngi sdang sha nyngkong te shop kaei ka jingkyrpad jong phi, peit ba. Ka jingkyrpad sha phi paradoh parasnam, kiba dei ki jaitbynriew jong ngi ki Khasi. Ka dei ka jingsdang jong ngi, te ki bud ki jingduna, ngim lah mo ban pynbiang. Kum ngi la sdang ngi lah ban duna ha ka dur ka dar, ha ka jingjrong. Kano kano mo ngi lah ban, ha ka direction, ha ka riam ka beit, te ngi lah ban duna, tang ba ngi kyrpad ba phim wad mo, phi dang ai mynsiem ïa ngi. Te kaei kaba duna shu ngi skhem ba ka jingcomment jong phi hapoh YouTube ngin nang leh bha pat next. Tang katai, khublei shibun. Ma phi pat i puron jong ngi. Te nga sngewkwah ban ong ba kane ka dei ka first music video jong nga, te sngewbha ai mynsiem lem ïa nga mo, namar ba nga nang kiew shakhmat bad nga ruh nga dang leh katba lah na lade. Te tang kata hi. To, khublei shibun ïa ka por ka jong phi. Khublei shibun phi. Khublei shibun. Ha phi.